Kublai pi baro. Hato unika break besia song lok bon snem. Henry klem pali penbaik setia kata jong kha jong man jong ki leng bak sakramen jong jikit tiu kurim kila ne em malai pla wala kim pat pla ber priang e communion ba khoi. Don ki break pho ni nga ban kli ya kane dak ba ong. Bagi chulai pla ilagi pop ban yo jing map. Wala ki tip tikena bakim la setia ban priang ya communion ba khoi. Don par ki break ba ajing mu deki bakila malai pla Nrei kim dei pat ban priang ya communion ba khoi. Kaya jika jeng kebalang habai dei bekani. Haba uno breu ule pop bayap udo no ya kejingai ke pan man hok ya u hakmat jogu blei. Haba kamen sem jogu kadon ya kene kejingai pan man hok kata kamen sem kadon haka state of grace. Kabamut. Haka jinglong bom don pop bayap hau. Bat ba ulong ba pediang hun hakmat jogu blei bat ba udon haka jinglong lop bay jantam bat bajanai tam baru blai dagi pop bayap ubreu penduk no yakane ka state of grace ban yo biang yaka udei ban lek pla man kapor henry ban yo ejing map jung blai kinong pop kidei ban don ejing sosi basisha nak benta laki pop ne yak tem pareng true contrition kidei ban don ejing temu ban kelam pun no ne desire to make amendment Badi kira ban nomla asyo ya kita ki pop ban kier no na kita ki kep ke pelle pop biang yaki kata orang kita paring avoid near occasion of sins ada uno one sacrament jo jing pla pop hakane kerukom ublei un ma ki pop jungu baro henry uno ba one claim ki sosi yala ki pop claim ki thmu ban omla asyo ya kita ki pop ban claim rai setia ban pilot no na kita ki kep ke pelle pop yu ada oleh pla kan ru unam yo jing map unang penbon penban ilagi pop da kajing kristing jong u yang tak sakramen jong kajing penyasup ke code of canon law number kendai pranyo ru kong ban yo ya ka bor pen im jong ka sakramen jong kajing kelabamut ki pa kristan ki de ben let kajing pla da ka no palai ne sincere heart da pai no lagi pop jong ki bat ban scam kajing mut ban kela ila kajing im kenang man penyo yang kajing asup baru boleh Bani imya sa rangkat sijur kan pada tho setia. Kabalang kehikai bakalong kapop kebayap. Paulus bako yuang. Jo kan tiu burom ya kapoi kha poi man jo pi hagerukom baro. Bat ai bagin tia kurim kan long ka ba klem bitingit naman ublay un sa bisyar ikiriu auria bat ki ba klim. Wong shushu. Kalong ka mon ublay mapinang roy hagajin khoi. Mapin kan dia no nakajing auria paway na pi unya poi kha hok hakajing khoi pakaburom om hakajing brai thala kum kiriu purthe kibam tip yaw blai te hatu kino catholic masya shong klep padia tho satya kila ase masulai plai lagi pop wala lagi tip tikena makinam la berpediang ya communion bakhoi uno ne kano ka breu kbasu ya shong klep padia tho kimla satya balik pla lagi tip tikena Makin dang ya shong hi kumju kumajulong klem pat rai setia lano marpan baik no ya kata shong kha shong man juki kane kapan i makim don setia ya kata ki sosi jur ane true contrition nak bentar jing im juki hakata kapok bayap makata jing pla juki kam don jingmut setia to tharai don pat kibrek beren ha khep ba u neka kidon shisha kata jing sosi thang ya laki pop lagi kwa ban lek plano tang ban yo jing suk kamen sim Henry nomor ba une ke partner juki kimdan ni kata jing perwa nak benta bania tho no wala lagi sosi makana kan no ru kim patla melik pla nak lek pla kum to kum kita gibreu kila melik nak benta counseling but pastoral care kana ban yo yang jing iman sim ban yo yang jing krisyan Henry om nak benta jing pla pop nomor kumbanga ong ye pi menne ba don kam yang jing sosi basisha the true contrition bagi temu kan weng no ya ka kep ban pelak pop ya ki dei bandon nanta te par kong made amendment or avoid near occasion of sin how by day mar ba shong kha klam ya tho kalong ka ba ban weng no ya ka ta kep ka pelak pop ya ki ba ka ta kep ka dei ka jing shong kha jong ki hi ha ka pop kuman shong no
balada ki kwa pla ban ki kwa priang no hado kata-kata kini bani tho no marmar ane kini ban shong klat no klem kanu ka jinga dei men sho tat hado bagini tho sendon bat ban super khat kani ka long ka ek ka bamla long setia ji wal ada kim pala melik pla bat lek priang communion ru kabalang kentupan ya ki berpersang kan bala ban simenta hakano kanu ka liturgy bat hakino kam se paper kram ke nang thain ke jinget bat banang la ban yesha ek jing baro ki bagi kendo ha shong kha shong man juki kino ki catholic ki shong klem par ya tho henry ki long serious pat ya kam sim ki dei ban paso tho ki partner juki ya jingdon kam jo ki jipan bain no ya shong kha juki kram maki kin yo na balik pla pat yo pediang communion naba klem kini kata jinglong catholic juki kinam don setia ya jing sup lano ru Eniro Yesus Kristus junam amin.